ba une u dei u nongsaiñ hima, u politician uba pher na kiwei pat ki politician. Ngan ïathuh hok ha khmat jong phi ha ka jinglap ka jingshem ka jong nga. Ha kane ka rta nga la poi ha ka jingshiang, nga la ngiah lut ïa kine ki politician ba bun. Namar balei? Ba ki long kumba ong ha ka ktien jong uta uwei u riewstad uba la saiñdur ïa ka political science, ki dei ki demagogue. Ka jingmut ka jong kata hi ka long ba ka tang ba kin ïoh nongsynshar, ba kin ïoh ïa ka bor, ba kin ïoh ïa ka kabu, kin leit da ka thok da ka shukor, kin leit ban pah bad kaba khatduh bad da ki phone ïa ngi ki paidbah. Ha kane ka election kaba la dep, nga ïathuh hok ha khmat jong phi, tang leit thep vote nga khlem leit. Oi, wat na ka constituency jong ngi, para u la pynmih candidate. Lei nga, ita candidate ngam ju ithuh ithaw, ngam tip ba long kumno. Bad kine ki jingmad jong nga kiba nga la mad ïa kine ki politician ki por kiba la leit noh, ki la pynkhlaiñ, ki la pyngiah. Bad nga dei uwei, lehse lah ban ong na pdeng ki jaitbynriew, ba phong ïa ki juti kiba thar prek. Bad uwei na kita ki prek uba thar, kane ka reservation policy. Ngam ïeng hangne ban kren da ka jingthmu ba ngan ïaleh election ne kum kita ka rukom pyrkhat ne ba ngan canvass election ïano ïano eh. Hooid, mynta nga la rung kum u dkhot uba pura jong kane ka party VPP. Kaei ka daw kaba nga rung mynta? Ka long ba nga ïohi ba ka dei tang kane ka party kaba i don ka jingkyrmen ban siaid laitlan marwei kum hati saw kuna. Nga sngew kam long kaba dei. Ha ka imlang ka sahlang ngi sngew ba ngi hap ban ïadon bynta. Tang ba kata ka jingïadon bynta jong ngi, ngi hap ban da jied. Te mynta nga jied ha ka jingïalam jong une u rangbah. Nga i ba ka don ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga ngeit kumne baroh khoit ngi ïalang khrui hangne. Ngi wan na kylleng sawdong ka constituency Sohra bad kumjuh ruh na ka constituency Shella. Nga sngewthuh ba wat lada bun na pdeng jong ngi ngim lah ban batai, ban express ïa kaei kata kaba ngi sngew, hynrei ha la ka mynsiem bad ha la ka dohnud ngi sngewthuh ïa ki jingeh kiba ngi ïakynduh ïa la ki khun, ïa la ki kti. Ngin trei, ngin ktah kano kano ruh la shah khang kdong ha kine ki politician kaba kin leh ma ki katba ki mon. Lada phi kren khamtam lei lei ha kine ki department bapher bapher, la ka dei ka PWD, ka PHE, tang ïa kita ki briew kiba kyrshan ïa ki, kita nyngkong nyngkong kin wan ha khmat. Ïa kiwei la barit shuh. Hato kane ka dei ka jingshiar kaba hok, kaba shisha? Bad ha kine ki sorkar kiba nga lap nga shem, lada ngi kren ïa kane ka reservation policy, kaba nyngkong nyngshap nga shait pyrkhat, la pynshong nongrim ïa ka jingallot ïa kine ki constituencies hapoh kane ka state ka jong ngi. Ïa ngi Khasi Jaiñtia la allot 36 seat, katba ïa u Garo 24 seat. Tang hangta ngi la donkam ban sngewthuh ba naduh mynshuwa hi kata ka population ka jong ngi hi ka la kham heh namar la pynshong nongrim halor ka population haba ki ai kato ka delimitation ïa ki constituency. Te kaba lyngngoh pat de mynta ba ngin dang ïohsngew pat de ba na ka liang jong kita ki seng bhalang jong ki jaitbynriew Garo, kin da ong ba ym dei ban pynkhih ïa kane ka reservation policy lada long sa kumno kumno ruh. Te ba ngi shong ha kajuh ka state, kata ka state ka donkam ban peit marpiang, kumba peit ka kmie, kumba peit ka kpa ïa la ki khun. Kata ka jingsynshar ka jong ka, ka don ban ïeit, ban burom, ban ai ka jingshakri ïa ki. ban sumar sukher ïa ki da kata kajuh ka jingïeit. Kam dei ban long kaba shah shiliang kum kane ka dur. Mynta ngin ïakren ïa kata ka roster system. Kaei kata ka roster? Ka la long kajuh kumba ha kaba ngin ïa ring um sha ki shnong sha ki thaw, ngi la pynbiang lypa kane ka distribution teng teng system. Katba ha kaba kut ynda la dep kata ki baroh khoit ki jingtrei na ka bynta ban san um ha shnong, ha ka tyllong um ym don um. Te lada kane ka reservation policy kaba dei ka tyllong um kam biang kane, ngin ïakren ïa kata ka roster system ka don jingmut aïu? Kam don jingmut ei ei. Ka roster ka dei tang ka routine lah ban ong. Ka dei tang ka routine. Namar balei? Man ki por baroh ngim lah ban ïoh kata ka jinglong kaba ki post kin lait 100 lane kin lait 200 lane kin lait 1000. Don ka post kaban lait tang iwei lane tang ar. Kumba ka jia man ha kane dang shen. Hangne hapoh Sohra Civil Division hapoh ka court hangtei ka lait kawei ka post jong computer operator. Tang kawei ka post ka lait. Haba ka mih ka advertisement jong tang ki Garo ba lah ban apply. Kane ka dei kaba thar bha, kaba ktah bha. Te halor kano kano ka rukom ki pynsngewbha ïa kane. Ha ka jait roster aïu kaba ki pynsngewbha ïa kane. Namar naduh ba sdang ïa kane ka reservation policy ngam ju ïohsngew. Ngam ju ïohsngew da lei lei ruh shaphang kane ka roster. La long politician naduh kito ki snem 78, 79. Ngam pat ïohsngew ïa kata. Ka dang mih thymmai mynta. Te na kata ka daw, kaei kaba une u rangbah jong ngi u dawa, ka dei beit ba ngin ïa ri-kren, ban ïakren halor kane ka reservation policy. Kane ka jingeh ka long mynta ba kine ki nongsynshar kiba long kum ki kmie ki kpa jong ngi, tang ban ïakren ïa kata kim treh. Kiba ji da ka bneng bad da ka bynta, kiba lain ïa ka bneng, kiba lain ïa ka khyndew, kaba ym sngewthuh, ym sngewthuh, la sngewkeng sa ka khlieh. Bad kiba ym kot bor lei lei, kiba plie ki sha ïong.